Ka la long ka sngi kaba kyrpang ïa ki longkmie jong ka shnong Umling Lambrang bad ka Balang Presbyterian Umling Lambrang. Hadien ba u MLA ka Nongpoh Bah Mayralborn Syiem mynta ka sngi u la leit ban plie paidbah ïa ka shlem treikam jong ki longkmie kaba la tei thymmai bad kaba itynnad ha katei ka shnong. Ïa kane ka shlem treikam la tei lyngba ka skhim SRWP jong u snem 2024 haduh 25 da ka jinglut kaba 2 lak tyngka na ka bynta ka bynta kaba shaneng bad 1 lak 50 tyngka na ka bynta ka bynta kaba shapoh. Hadien ka jingshna ïa kane ka ïing la aiti sha ka seng longkmie jong ka shnong bad ka seng longkmie jong ka Balang Presbyterian Umling Lambrang ban pyndonkam na ka bynta ki jingdonkam jong ki. Ha kajuh ka sngi u MLA ka Nongpoh Bah Mayralborn Syiem u la aiti ruh ïa ka work order sha ka shnong Umling Lambrang ban pyntrei ïa ka kynroh ban ker sawdong ïa ka ïing mane jong ka Balang Presbyterian. Ha kane ka program la don ryngkat u Bah Mayralborn Syiem MLA ka Nongpoh kum u kongsan, u Bah Balajied Rani MDC barim ka Nongpoh, u Bah Nexon Nongrum Rangbah Shnong, ka Kong Yosti Maring President Seng Kynthei Shnong, ka Kong Ritalin Maring President Seng Kynthei jong ka Balang, lem bad kiwei kiwei ki nongïalam jong ka Balang bad ki nongshong shnong. Kane ka jingplie ïa kane ka shlem treikam kan long ka jingkyrkhu na ka bynta ki longkmie ban pynkhlaiñ ïa ki kam bad ki jingtreikam jong ka seng longkmie ha ka shnong bad ka Balang. Na ka bynta ban ïoh ban plie paidbah ïa kane ka ïing jong ka jingseng kynthei hapoh jong ka Balang Presbyterian hangne hapoh Umling Lambrang. Hangtei don kat, don basan ki nongïalam seng kynthei, nangta ki rangbah kiba don lang bad ngi hangne, Bah Balajied, Bah August, lem bad kiwei kiwei, nangta ki rangbah shnong. Te ka dei ka jingkmen ha kane ka por, ngi don ïa u ribbon ban plie paidbah ïa kane ka ïing hashwa ban plie ïa u Mount Tablet. Ban sngewrit, ban pyndem. Ngam tharai ba kan hikai ba ngin ïa mai ïa nia ban no ban no da kaba burom. Hynrei ba ngin pyndem ïa lade. Kata ka dei ka jinghikai. Ba nga kwah ba ngi nongshong shnong kum u MLA jong phi, nga kwah pynsngew phi ba haba ngi pyrshang ban ïaid ha kata ka lynti, ngi don ha kane ka jaka kaba dei hapoh compound jong ka phyllaw jong ka ïing mane. Kaei kaba ngi pyrshang ban pule ka ktien ka jong U Blei, jingduwai, jingrwai, jingpyrshang ki jong ngi ban kren. To ai ba ngin leh ïa ki kam ruh kumta. Dei rong ba kren ïa u ktien. Te kam sha bhin, kam sha bhin, ktien sha bhin te. Te kaei ngi kwah ba lyngba jong kane ka por kaba ngi don mynta hangne ruh, nga kwah ban pashat jingmut ha phi ka long ba ngin pynneh ïa kane ka jinglong kaba ngi don. Ha ka jinglong briew ka jingduna ngi don beit. Ngi lah ban don ki jingïapher jingmut, ngi lah ban don ki jingïatai. Te hynrei haba kut ngi wan ha ka miej jong ka jingïakren ban poi sha ka jingïatylli. Ka lah ban dei ka kam jong ka jingseng kynthei, ka lah ban dei kam shnong, kam balang, kam job card, ki kam VO, ki kam kiwei kiwei ki kam kiba ngi don, kam lei lei. Te hynrei kaba kongsan hi ka dei ka jingïatylli bad ka jingpyndem ka jong ngi iwei iwei. Bad kane ka kam mynta ka sngi ba ka long kumne ruh, ai khublei mynta ka jingtrei shitom ka jong phi, ka jingtrei shitom jong kiba peit ba khmih ïa ka kam. Tip kham bha ma phi, na ka liang ka jong nga kaba lah ngi pyrshang hi ban ai ka jingïarap na ka bynta ban shna ïa kane ka ïing ka jong phi, phi pynshew na lade ruh bad phi nang shna ïa ka ïing ka la ïaid ka la long kumne. Ngi kitbok kitrwiang ba kan long ka jingmyntoi na ka bynta ka jong phi kum ki nongshong shnong ka jong ngi. Nga sngewkmen mynta ka sngi, wat hapdeng ka jingïabun kam ka por rep mynta, ka por thung ha ki lyngkha lane ki jaka rep, ha ki kano kano jingthung ba ngi don, hynrei katne ngut la ïa pyllait kiba ïa wan. Kane ka jingshim khia ka jong phi ban sakhi kane ka kam. Ka shnong Umling Lambrang ka dei ka shnong kaba ïatylli. Ngan shim ha kawei ka bynta. Ngin poi haduh mynne la don ba ïakren ïa u samla Panbor, nga ong ïit ha phi kyrchan ïa. Te ba nud ïa ba wad ba namar ba phi ïa ka dei ka jingshisha. Ha nga kum u MLA, ba kyrchan, ba kyrchan lei lei, 100% te la ri ri jong. Te kam lei lei phi shim ïa nga kum u MLA jong phi. Haba ïeng kam te ka lai pynsngew pynsngap. Ka jingkren jong u samla mynne ruh kaba dei. Don ka jingsngewjan wan pynsngew jong ki jingdonkam ki jong phi. La pynsngew ba dei bad ka generator. Namar ban donkam nga tharai ka dei kaba mut phi ha ka balang. Hani jingmane ma hano ma ka generator. Tang pukai ha jingmane, pukai ha jingmane. Kaba katno KV kwah phi. Mar katu kaba heh baroh te ïoh re. Ba lip ka light kumne kumte donkam pyrlong jingïaseng lane program e kino kino generator ka dei kawei na ki ba donkam ba te kum ha ka balang pat er generator phi. Kum kata shisien ba la ïarap te ka long ba ïarap ïa ka balang ni, ka long ba kumta. Ka long ki pan na ka liang jong ka CE pyrshang ban mah. Kano kaba lah ban ïarap da pat lah ban da snem ha lang da snem baroh nang long ïa. Cha ma cha ar phi ma ïa. Nang long ïa long mynta ong ki da mynta mynta di ïa mar lah sa hap ai por pisa nga ba. Hap thoh application pisa pynpoi. Te sa mah ïa u snem u ban wan ïa. Tu te la pan phi kata te so shisien lah da wat wat da se. Da bun palat ba wat phi te ïoh lah ar ban pyndep. Kata ar ka dei kawei. Ka dei ka generator kaba donkam ngi sngewthuh. Mynta khamtam kane ka jingdep light ba mynta te. Hynrei Kane ka tem chnong sa. Kam ka ba.